Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bah, benar kam, daka Oswell Soup, hilaban yo na barok kidukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ka jingseo ka baret but hilaban layu ban kuli da ka education loan. Hilaru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Kajing penmi hukum jong sorkar ling bagi Bol District ke East Khasi Hills District. Badai ban khanglut ya barok ki dukaan hapok shpo buji min miet. Balla penjiri sendan da ke kendon an shispa saw CRPC. Kabantri kam na duk khatrik mulai tung arja apulai. Kalami ibun kajing persya kam tam na kitu ki baju im jakpo na kakamai hakapor min miet. Kum kitu ki basong di bam hakndai lat bar hakiwi ki jaka. Kila penpau kajing sngau diau na markani karai jing Bol Penyat District ka kata abha kam tam yaki. Và cái đơn giản giờ chính ấy anh nhìn nông bala với sông cầm nè, ôi cái lòng bằng sông miên, anh nè anh bala học anh nè anh em nè, thì cái lòng bà hidup cái nyuan sông cầm nè, đây mà nông bằng khang nó cầm nè, bắt cái qua lòng yang masuk lòng cái chính tụi nông bạc rau cái, teng lại sệt giang ông bằng penbiang bằng ra cầm nè, bằng penbiang pendap sini, anh đây bun sen hap ra pen phai kabret cái jaga cái đó, thì cầm nè cái những busuk yang asal kebaisiu rum tak barem. Ini kan nong gomno kan nomor ba kamtam hang ni ale mo khara ingi boro khaji khang gomne dalong kadon gi jinga yangi nong de jalang boro hi pinakli dalong gawi galong ba sojeng jar si baplat sakabaya rem giyeng gasem ska haptiet kala yaptien ta long ka bay school khun ka bay bam hayeng gasem tingiwan hang ni wan belam de ong bangi suat songkai wan song thalan de jing bela hok bela singi bela jong hi này bên ông bằng khăm đại snew khăm đại chukor cái ông mình chukang cũng như thế xong rồi hấp cái ôi cái lòng bằng na kapor pli jonga kadai prastang damian te nga khang kupta cái bor parkhang te hapo spostang but spobuji ani ko baslam e nga kadai kadui buji ru katang lalai pai này bên ông bằng ya ka ba kumenta batalong tang kadai ngapai ni prastang te spobujin khang no te kum kaja bang set nga kido bang set nga labrat ka kan te kalau nggak bodoh nong kayaknya tang dong sublet kayak cari do long ngi shim jing e te nama bale ba kan ka bam ka di jangi ban e ru kam long te ngi man ka por hang ngi shi khang ki por ka oi baje ka oi stang te den ka por bingi lut den ka por bingi lut te man ta la bi ki khang ba ispo baje ku me te ki bam ki di bangi tam nang ngi ha ban bret no te ngi em jan nang ni hi ki bai school ki bai yeng bai sam ngi penya sam nang ni hi te ngi shim jing e kan na teng banda ba bangin wat lang ngi peli makana ka ubeje ka istang ngi dang syam ka jing e samantali ba khang li kumni shi po baje te ngi dang syam arsha ka jing e te ngashu mo ngasda kini ki ba ya de lang ni hangi ru kia ong ka ju hi te bakim dan yau kum dan eng nim ta tengi ka ju hi te ngi bangin min miet ngi sedang prasitan Prashteng te lada ngi lada kiple be kum te hadu khat obeje ka teng teng kataru dan kapor basa tambangi pade ba bangi lamit ngi habane jeng pletia le damma te ba
ba mentaling indawan prasiteng to da badawan kapol prasiteng da khang ka wisteng da kadang long mentalai ka prasiteng iwan bingin sai tiar lanu ngin penbait lanu kendai bejing idang sedang dia teng musik kan tatik yo an ngi haban lom no ngi haban ite lang ka shim jing e kanyang yo nama balai mensengi hang ni kaja kaja nga kadan kan farmasi ngim laban peli te men setiap ru hang ni ki syong de ki wi gibreu hang ni ngim laban syong tangi tang men miet ba hang ni yo ha tang men tang prasiteng bait hadu mentah ba ang hadu spo baji mo hayu dukan ni ngi yo andai te ban ang mensengi men ite ngim yo alat da bang ngi yo batang along ngi im tang nang ni mentah tang dagi arkan ta lai kan ta tu kan alon ta lai nang tu tengi hap syong hayi hap syutre kini kam yang kam ai hi te saka tang saka bai kali saka bai erngi kini kitiar ngi hapkit am lang bak kali hi te dan tang tang ngi biang yo tang bai trar ngi mi tagi bai do ki bai er ngi mi te bagi khang ne te ni tip shu no Andai kadang ni kajing kita yang ni pada hang ni kayau ka hat em ba kadang hei ka kespo baje kum tu te long ni pada bayi im nang de janmet men sgiling ju don yo ata kadang ngi awan syang ne ngi long dala kerpat mangi pada kelang ya kasukar pada long pelai yang itang ka hapa khat al baje long ya kata pada te long laya im hi maka yo ki toris ki kini kita em kidengawan pada kapol handai sitang spo baje kini poi he kiwane thikwai thi skret di ai kum tu tela ni susi lada ki longkin ya sya yang itang ka pot spo bejam tu tema penelek no ni tempat pada ya surkar pada kan phatah ka pokat al baje da kum nok no ru mo ngi im khaw nang ni ngi im ai nang ni long jinjal te kon thin bam ni ki ngem itu ithau long ki busuwan kum tu ki long kim dan hi jing pendik yang i badi jing di hang ne long ki jabri jabra kendong gimdai sang ni apa hang ni apa pedang bagi song dukan mangi ha sati sanang satu sekenong hot ki lek ma ki bro gimdai bu ki jekri jagra hang ni apa baik ni song dukan mangi kamdon te long kim ya kitu ki bro kiwan to hoi kiwan nang no ki thet ngintip baki digi ki adon jekri jagra sunor ngintip ya kata mo long kadon pad ngi pada hne tolong ngi syong pada giwan ki bro kali untuk ki thet ki lek ki dan ikran don buram don akor don hire pai ki sentan long kumta kan hagani kepol kumni ki long katu ngale ya sya ba sipol man suama long ngi syong hayeng ya saj ba school ngi sim da karam da kacha kum tu nyo na e mo long ki kun menang pule kumni kumtai mo te subuh mtala ong pak khang kum tu te ngi pada men sengiru nyo jaka ban syong isyong tabda lalai ibu mensengi isyong bu menmir le kum ta tengi action tengi jinjar ha habis nem ngala syong ka puar bakhang puar covid pat dia le kam syong bai hayeng ngi belam tu lik kat bu khat thuk bat ba ki breu ngi le tang bun yo mo yo makna ro di chisin asin istayo yo ma teng yo sajan jing ki breu te yo teman thikau ki tu jinjar te long ye kerpati ka surkar bolong kan pelai betang harta ke bunyi pan mo barak khoj ki long gede renti kan barak khoj kini ki paj ba mo ni bagi song dukan men ibun tagi baduk sudah te kim dan te ki asa sistem dami takal slap kal er ngi sa sistem hang ne dalong kum nok nor ngi syek kup ne lang kum dagi yang trap ne ka sitri da slap di ki tiaro ngi song plastik da perkhat e kata mo
Kata telang ingit ke dia syang lang beda berkat ning habis syang ben. Ni syang ben mau ni ya. Ngini penmi baik kali ni, ngini penmi baik ni. Ini habis syang ben. Tak ada kibri ki syang teli lang berkat ni habis teli ben syang lang. Lang kumno mo pengen syang di mesingi sispa aspa antun yo na itu baik kali na ini mi. Baik kali minta barem. Dan di kai secret san paket long tu san paket ni akan non by try nen by itu kui si paul apa ma jinja ni habis yang ben ni dang don ki bahing bahasa bahing ka ja yang ngimdu te ni dang lit ban bam ja sing dang don bete ka ja tha dang yo ni bon ka briu tang ban ta ka taru ngala ban guarantee ya fi da kan ni issue la da kan ni islam kan ni rukam gar khang dukan kloi kan affect be ka tourism for sure be ka ta long sure be Kajing pe jonga koi apa sulong kibun bagi kajing rumar ke bamdai tang mentah kila degi manus nam kimi lagi fau bun ki isu mo kajing rumar kamdai bas suja tang mentah kar kajing so ko jonga bangin solve kali ka problem ji sya kan ide kitu ki balale ki bapen kelumar ji sya di basim action ni kitu kan ba mentah i ba dadan balik baklang ikam ki culprit dei te ba hani ka pot bang i ba bun ba mentah ki ta on ba dengi ba di jing dia long ngam sungui hap marbakan dia Meghalaya ke jongi number 1 ngi im hapo ka tourism ma kan ba fipet mentah fin i ba kini ki tourist ki dang ya surum sini mentah show buji kadang ya ba kini hotel du fipet sini kidan bro full hotel te mentah la de kan ni order jo DC kawan ba kini khang do ka show buji ki dukan e ken sawan ka jing so thu bakla jongi tourist ba te sholong kam nong safe dina ta ka daw ba ki brio ki hap khang kan show buji bat kani ka jing wan khang ba puan go phobuji ka sami ba ba ki brio ki setting ban wan Meghalaya bagi ong bating ba de ba hap khang no phobuji and then ka weiru kan kata ba mar mengi Meghalaya income jungi kwan bana tourism mar ba bun ba ki tourist bit menta ko ma po sora ru gidi homestay gidi pan po tourism menta shillong ru tourism tebos ta kilia kum ni la shahidin ngabut ki tourist kin setting te ban wan hang ni because Meghalaya klalong renowned for ikani ka food street food bagi tourist any food vlog fit i baki wan bakin enjoy kini ki bam na baki bam di street food te mentang ngam kat kajing so jang along tu fo buji kalong kuloi palat mar babun pila i kini pinang i benta ki bang ya fo buji kat buji telah sha sibu fo buji khang nok ki dukan kanem long kat dukam kajing chong changai kanem dan chut te ba kadi ka jakakan sukun jak kan suli lut kinem dan si kini wan bam kajing jong kalong ka i basusi kinem dan isu brium kan ja ba kan ngari la show kharas nem abun nem ha ta ki jing klumar ko ba pino ni kong te kidan be ki jing klumar ba ya surum seneng mo kat ka jing so jong ha kan long ba suppose mila ong ba gila i ba kin area sit bun ba ki jing klumar ko Muhammad Khan police bazar long ki ki area ki ba sit bun ki jing klumar te ka chu karpar kan dekat police department ba kin bu khambun kin ki force sang to so dat gila kan monitor la dan ki jing klumar kin bat ikitu ba klumar bendai lai mentah kalong ba cuban khang be sendet ki nong di ngam su ya ha markat di so jong ha ngi kum ki responsible citizens iwan hang di wat ki kot sama iwan bam hang di iwan bam de bam ngi ong ki thank you ngi ong ki khili pen klumar khili ya sho brio ngi mi ong re kamta iwan ban bam hang di pen kadang ki ngi ong ki okay kebe sibon lawan bam dei mentah kalong kum di kalong basusi bang asu ba ngi dei mengi ba di jing di ba pen klumar dei em kam dei kata ni wan de hang ni ngi dong ka bam ngap an pen biang ki khna tre jonga mentah kasil juga kan melong kum ju su na bar khang choboji dan ki staff juga ngap an biang kinong sa tiar ngap an biang ka bai ngap an biang ka bai dor ban biang kam dei ka besuk ta kong ki men chupet ki briu ban chu common decolusion tak ai ka ngaro komunika government ngaso thu ki dan la ka jong ka jing e bakin fatal issue ka ba ka jing karpat na long ka jong ni ka long ba at least lada fi i ba ka long ka sensitive area kan dia lada fi la ban irap ini dan ba fi ai no ki force ba khambun mo bakin la ban monitor hakin area ba khamong sensitive ani nong nai ong sho baji no tang khat bai steng ru at least by the time before 12 ru ro min shaki shong bro smith ndai bentak ngi shong bro smith sibaji ngak khang no te long ngi ru request ka government ba at least in that part of consideration fini nang ne sakmat ni kong nang ne siang kadiang kibon ba ki kong ki thai
riu kan thai jongi ki bede em kwai ki em de jing de kwai de secret mo bero min de kadi ke puar bengila dia mo pada kila khang ni we dukan an kani ke borok ngile kadi self employment bar bang ki kwa min ki we du bakin yang ki jat la jong bakin 3 minit ke kam ni le ko min ki kong bade kwai de secret ni snai ki ru khap sa ki khun ti takadau ngiru ngi tre sitom dei bagi kwa bagi subang ban ya chong mit dei kadi ka kam ti ni ha ban respect ni kam bar ba ko man chu pet ma kan chong fi ka long kum ni pet man tang pet chui ti kila long kila kyu chkhmat ti kala don ka standard ti dengan susi ba ben i ba gi ong ban gin khang no chu buji hang ni kala long lo kala pet i ba ka long dum no ti ka jaka ngam kwa bagi brio bakin pet ya ka Meghalaya kan long ka ri ka bedum dengan kwa bagi brio kin pet ka Meghalaya kin ong kani kadi ka ri Meghalaya ka Basai kabri Meghalaya ke step brio tip le kum ta ba ki dan kum kita ki first ki ba biang athai ngiru bon sin dan ki jing kelumbar ha ban kuan ban customer ngim ju up inu ya persang hinda mangi kum ginong dia pan ya pen suthu ya ki bakin lat ban kumar ken ka crime will never stop crime will always happen crime does not happen at day night late at night mentali ka crime min ngiru kerja ki jing satu dang early in the morning ru satu Nanta film laban ong batang min mit kerja ke jing keluding sniu mah dai min skiru dan bekerja hoi kala banduna ta ka jing yu ndai kembang request ngai ya DC ba at least in so tho lang ban kan nom ban kin ai ka por ba kham yar khin dat kin at least bai khat oi je ne khat oi steng ba at least ngiru kum kinong di ngin yo min sim mah ndai man ta no sentip ba khang no show bu jing la long la du min sim si sha mar ba ngi so tho ba kan effect bit more or less 60% ke jung ka circle effect lupa boro diberi baterai kamit diberi baterai kamsnyo mah ni hang ni dia ki bam ki di thoi kade kam ke besuk ban set jing bam naduk mestap ado ben mit jan mit men pendap ban di gini jing bam ha ni zai kim kwa kita easy way out tu kong ban lihat kita kamsnyo ngila ban kamai kambun ba kamai ke dia dai ngim sim ni kata alat ki kwa ban dekat jing trai hok jing trai storm ke jung ni ba in ai example iki weru bar ko manghalong muncul mencuang chong ping la khalal khalai sem arema ban trading dia ni ter bon bagi beliau ki pet yang bangi jing dia kemudian and from this business ndala bas deng sekwi business su ti kum ta long ba ngi susi ba ban ka por ja ki king sak no bagi nong dia nga su sometimes ka perkhat ila jong kan nga perkhat so bang ni wani customer hang ni pen choi ki balik pen keluar yam ngim sim le kum ta ki wan ki customer ki bam ki ru gilet bar bon sin nga kam ta mani fi ki la bon bagi por ba show buji ki dukan baru ki la khang lut Kiwan ki turis ki basa sakut blok hai ha mau yang mau lai ha ki poi hang ni sipo steng bahaya hamko khana dije ai ba mengi yong ni pet ki dukan yong la khang lo ki dukan ne fi yo bam tang ni ai ba me ki ni serve ki with a good heart ni serve ba me ki pen biang ki pen pho cho buji ki yong ajak ki bam ba khut ki pen khut ka ja ki me pen khut ki jingta ki kat ba ki kwa dei menta ba pli su khen menta we turis wan menta hang ni sakut blok ha mau yang mentau pai habis bejar pai khat pai beje mudur hi mapi ai ro umdan uli bam si ekin ba plim tong amat phi te ngi dang suple menta ka tukan te sipo beje pak khang pat te ngi ru sosial mar man kapor ngi song bai hadu khat ar beje te kat benda lum si beje la dap te nang tu pat da rihura ai ru syakan no yang dipulit yang bai baden kadau jong yang bang ile mi pen ayuta kumat yang ni ya kata sing muncul mah beleng ang ala dah huri hura syai kena yang ni bade bam imde ta kong bade ni drop nang di kiat na imde bang ni de ketu ni de sang kabang dela da subuh mentang ni tam ya kajar ngem berat syai man kasih nemla ban berat namar ni em yu sujahi namar la pertama ba kiang ba na hang ba sipo waje menen kiang habio no sipo baje tengi yang ni ani hadu sipo baje tegla stom nama boleh ba tang sipo teng ni wan kendai inde tang kayu ni ma bende kapor te kemto sipo katwe du khata kicu kipor hi ba kambiam pa menta te padan yo ra dang kata por am padan yo de sipo baje ki pa khang dan jemut yo him dan jemut banabar khamtam le kiwan bam tu kiwan baca teng tu da kiwan brio banabar Napa hospital tu teng pudit kim syaban sam teng sosial ada ngim ayah kaja pat maki dak yapat lam tangan am kiwan wajah ya tingi dadan ngai bai bon turisi bon ba tentu khatwe khatar beje ki saya te lawan ki ni bahaya naki dan kasih jong ni rubawan bam de bon bam tan bat kasih rusuan bam ngate ngam so ya happy kata nama belai ki bu ya pulit ben la ayo
nak ke kada bon bu pudet pun pencengan yang ni ampai ba andai orang mun khang ispo beje munter maki namar maki ru ki kwa namar teng yang ki wan be duam dera tang dak chen dak bajam am ki wan kerhet yang ni ki ông bai khang no boleh ni dei so sen dei so ni teng kwa ya ka hok la jong ken bang yin yo be adu khat ar sui bejen ta he kham so kham haja ka yo ispo beje teng ni ru la stam ni ki khon ru ngim la su ban basa bai khon takadau long tat kata kajing khang kajing kloy kamdan ai re nama ka kajing snew the village no kandan be hi kajing snew dala kim ayu ki pulet kajing snew hano ru kandan be mentangi shong hane ka kham shngai ni ki pe ba de ya de yu menta shpau bejing in khang kalai sini ki la lep lut ber khoi ki dukan ne ki bro shibuk menta ki wan hospital ki wan ai kin i be ya kajing dum kim i shu rete ya kai menta dangi dan mengi dong de madan ki basong haduk khat ar beje khat bai steng kum tu long ka shngan ha te de ki shok gi breu kum to ngidang la te baling khot yo pulet ba bala huri hurawan kloy long ka safe ki pai ba de ki ai haduk kata beje ke ndei ban ong ba kan khang kan ja kata ka jing snew hi kan wan be hi de fi khang pra beje nyo beje roi ki bale ka jing snew kan dan be hi nama da kadum le ki smart ban le sha bakandong definiai chani tang nang ni hang te ru dei kala pher persyang bania tang nang ni happy kisas bat hang ni dei fin i ka jing shngan hang ni kumno ka jing dum chate galong kumno ki bre ki bon ki bakham le snew chate skandong kan ban ong ba ka disi kan ong wan khang shpo beje te ngi gi ngim stanat te nama bale ka ta ngi gi marba mardi mentangi sedang nado saw beje jan met dei ngi wan de jing de ni kasdang gayo bania hadu khandai beje shpo beje ki tourist ki bami na hotel ki wan bam ki wan tes ka bam kan sedang me shpo beje shpo steng pindawan la shale chi singi dei pin ibe ingi shpo beje khatwai beje ngi dang bon customer be te ki bawan bam kum to